bun bun snem ki jing sha shitom ki paitba ka thain den namar ka jing jot rathai ka surok nongpo den sonapur bat hapdeng ka nila don shibun ki jing ut jing nam na ki paitba bat na ki nong mikmat ka thain ban karpat ya ka sorkar ba kan phaikmat lem sha ki te ki jing e bat dei hakani ka kanti lengba ka sorkar MDA ka balailam da ki NPP hadin bo sumbut mitri rangba ka jala ba president tensong lawan ban sakhi bat bu yo maunong rem hakini ki khendiat banai bat hakini ki sngi pat la yo i ba ka sorkar kalale ya ka kam da ka basdang ban pentri no ya ka te ka surok bat na ka ne ka jingbat kular jong ka sorkar MDA ka MDC jong ka nongpo constituency ka kongrona khamde kalapha ya ka khubos ngu sha ka sorkar ka balabat ya ka kular ban snano ya ka te ka surok ka banlong ka jingkar khu shikade ya ki paitba nongsong snong ka thain ha ka ju kapor ka MDC kala kantu ki paitba ban sha shitom namar ha kani kapor ban sna ya kani ka surok kandon ka jingkti ka jingpumpum lese namar ha ban ti ya ka khando ban yo ya ka surok ka bapaka kuble ye pi baro lengba kane ka lat ta thai kubor kum ka nong ikman jong ka nong po constituency ngakwa ban ai kane ka kubor jing songu ka kraw e ka jonga sha kane ka sorkar MDA2 ka balai alam da kane ka parti NPP hapo ka jing alam jong isar Konrad ke sangma hapan pau ru ka jing songu ka kraw ya i deputy chief minister badon burom jongi isar president tensong ya ka ba ilawan bu ya mau nong rim hakini ki benai ki bala dep no but nakaliang ka jongi mdei ba kala syukur tang ha jing bu yo mau nong rim henry ni i pa hakini ki tayo hakini ki singi ki bala dep no kladon ka jing sedang ya kane ka surok umden sonapur longpo umden sonapur road akaba ki ne ki pu shilum ki lasdang ya ka kam ko jong ki sha chi sha ngasu thu hapo ki ne ki benai islam kan long ka jing e ka ba kraw yo le se kan long ka jing thut na ka banta ki nong lek ki nong wan ki ba pendon kam yo ne surok ten re na ka liang ka jong nga kam tu ban nga karpat juri phi ba pin subha ban ya sha khandiat namar ka ne ka long na ka banta ka jing sup bat ka jing bet ka jing biang ka jong hi bat na ka liang ka jong nga yo i shisha ka ta ka jing kermen bat ka jing phu samarki na ka liang jong ki nong shong shnong ha ka ba ka to ka jing jenjat ka jing lanot ka jing e ka ba ki nong shong shnong kham tam le le na ki dong ki than nang thi na po den ma than jong hi ki nong shong shnong ki ba na ki tu ki than ki la shem jing e shisha ki ba ya man ka sngi yaw ne u surok bat ka jing kwa hi ka long ban yo no ban pen phan no yo surok bat ha ka ne ka kenti ka ba menta kala urlong shisha kalong ka jing shisha ba ki sarkar ki le ki sarkar ki wan henry ngai i patang ka ne ka sarkar ka bala pendep bat ka bala yarap ya ka ta ka jing don kam jong ki pa nong shong shnong ki jongi ki ba kam shem la le ne kam shem na kren tang da ka ktien henry ka la pendep da ki kam ki jong ka bat ngan no bakla ru ban ong ba kum ba ki la pendep ya u surok skun isa president tensong ilawan bu yo mau nong rim bat ka kam ru kala de ha ka ba ki nong shong shnong jong ki to ki dong ki than jong ka shnong skun hi barok ka wei ki la sup bat nga kermen scam ba ka ne ka surok nongpo den sonapur ru kan long kumju ku kan long ka ne ka surok skun ha ka ba kan long na ka banta ka jing bet ka jing biang ka jing sup jong ki nong shong shnong te tang da ki ne ki ka tim ki jonga ku ble shibun